Ka office jongka Deputy Commissioner Riboi District, Shibanta Barakhe ka National Voters Day, arjar ka Kendai, kan pelong ya ka Open Marathon, haka arpusan tarik, ukala lengkot, arjar ka Kendai, nadu kapor Prabajemen Step, kapan sedang nadu Indoor Stadium Saiden, bat an pukut pat, ha Indoor Stadium Umlang Kedai. Ki kusnam nakabenta ki nongjob kan long, san hajar, lai hajar, bat ar hajar, nakabenta kan thei bat senrang. Kitu ki bodoh nega jingtumu bani Shibanta, kila ban lej ban register haka office jong u District Sport Officer, nongpo, nadu ka khandru tarik ke lalengkot, hadu ka arpsau tarik ke lalengkot, hakipor terekam office. Ban perskem susu ialah ka nongrem terekam, bat kum kajing pekreru nakamenta ka election MDC, jong une usnem arja ka Kendai. Ka parti jong ka People Democratic Front, PDF Riboi District, kala perskem sendon, ya kawe ka body jong ka bala tim kum ka Riboi District Committee. Hakaba la perskem ru ya kinong kam jong ka ne ka committee. Ya kita khot jong ka Riboi District Committee ka PDF, la perskem dau presiden ka PDF state level, uba Ivan Lumlang Marbanyang. Haka jinga don langru dau ba auspicious lengdo mauplang, secretary ka PDF na state level. Harangkat ka jinga don lang jong ki weipat ki he ki han jong ka ne ka parti PDF. Ya ka ne ka body baru ya kinong kam jong ka la perskem haka jinga lang ka bala pelong hapok ka hing dorbar jong ka dongpo. Ki khot bopura jong ka ne ka committee jong ka PDF ki ban tre borba. Ban penyo ya ka jingjob ya ki kortong jong ka ne ka parti hakane ka election MDC ki kentup nadu ki khot ka parents body ki balong advisor ki ba kentup yo ba lambok melimngap bat uba albinus lengdo president pan uba diption rentatiang working president uba PB Singkli general secretary ba Gilbert Lamare lambat kiwe kat ba ya ka kam kum treasurer labat da uba Jason Sokmi Maulong ubalong UMLA na po umsning constituency. Lajidru ikit khot jong ka Youth Front ki kentup ya uba Biren Sengkli bar uba Pul Kling kum ki advisor uba Sanjoy Paul Kurba kum president uba Nicholas Malay kum secretary lambat kiwe hakabai dipat bat ka Women's Front ka kong Aidalin Simli bat ka kong Magdalene Sokmi Maulong kinlong kum ki advisor ka kong Bulbul Maulong kum ka president ka kong Kentiu Nongsi kum ka secretary lambat kiwe kit khon ki bala penskem hakane ka jingalang. Layo jingkren ban perskem yala ka nongrem halor ka mat rekam jong ka parti lengbau presiden bat kum juru nauba Jason Sokmi Maulong ubalong UMLA ka umsning constituency. Ubala airu ya ki kentin seneng kenting kraw ya baro ki parat khot ki balong kita ki nongtre jong ka parti ki badon ka benta ka bakraw hapo kane ka election MDC ka Bansawan. Kan jingmi perthei jong kane ka seng PDF kidei hak issue ki bapher bangi ki patbangi kendo habangi ya nanti. Ila juyen skep hakipor ki badam nado ko kapor ko sarkar ko ilam ka congress ki mo bagti no e ka bojo mo rong basno hadin once away ya ka muda baka jaka ko de jonga jong piru igap CWP so government ngidong ka bandrisal ke apa ngilong try hakdo ko siap jong lede bale ni ya hakata kalenti PDF kalian sekarang kita isu kam yap bangi isu tu pa habang ginamaya kalau one press ako usaw sa kaway mga wat na bill kung ka citizenship amendment bill ngaro ladi balik lang support dalhi sulong no naka party PDF ni perbet o nito tangwe represent na iba hamlet nila ay ka jing talk kawasyay nila ay ka jing talk kawasyay to Prime Minister by yakani ka citizenship amendment bill nimla pagpriyang hakani ka tanjumi ihap hapok 6 April hagradisin siya bagi ong ma pagkano kasyap kilo kiwa para kaya kilong try hato nangyala yakani ka bill kanuwan kibriyo kibanwan nani ka tan poral Bangladesh kibanwan chongshnong hangye ngilong itay pat parit ngilong kumal laipong sound lang total population jing bol pa jing ne state jungi ni ai na ni ka bel makan urlo kiban nang thina bodai kim duna ki lai road sa dur tengi ha ka jaka jong le ginong na kita ki minority ki bare pa ha to ni priang ni kata imla ban priang ni kata kiwe ki pan keleng sodong ba jukren kiwe ki dong hari ki por kita meeting ladon dong kren ki omba ni ki pat kasi nagilong minority na ka jaka jong lagi sa ingin pet udeu Bengali tu ulat pet so Bengal udeu Nepali tu ulat pet so Nepal tingi Pradesh ka jaka reach jaka ni
มันเป็นสแกมกับจึงหมดกับดงเรื่องจงเลยเนี่ยว่าพี่ปาร์คัดกินเอากินกรรมกินบันทังเนี่ยยาชีไปปะเป็นสุดโทกับ PDF กับวันบัญญัติกับที่ดูสุดอยากจะจักรพุทธาจงอาจงพี่ยาชีไปปะดังมันเสียกับกลุ่ยกับมันเสียกับเองก็ไงพี่จงที่คะแนนที่ดุบที่วันละมุกอยู่ที่ปาร์ตี้ที่อาจจะกับว่าน้ำชุชาอาจุกันหามันที่มีที่กับพวกคอนเสิร์ตสิองยาตั้งจิตเปรี้ยวที่กับจิตเปรี้ยวบันนั้นไงพี่ปาร์คัดบันนั้นเนี่ยพิมพ์ได้บันนั้นจะกี่เปรี้ยวบันนั้นเสียกับพี่อาจจะกับ election งินดอนสันดาสันดาบัดพี่กินนี่กินน้องเยลำปาร์คัดกินดอนสันดาบัดพี่งานดอนสันดาบัดพี่ยาจึงzaman idong zaman islam apa pikido ki pola projar yang wear bagi dia trena tapi dia kam jumpa syariat ino apa ni syakri yang syakri kunjo ki barohan baka ngai pipi ki pada ki barang ni kinong ki kam ki barang ni ya chakmat namar ka pol kam dan show si banai rukin dan show ya baka ngai pi na kalian jonga andon ki ka pi namar ka pol ka lalikot ni habe mare kelem saudang jong state Tenteng nakadon ke kam si dongkang mabahakmat tapi pinong kan pensau tenteng nakapuno hablong bahak niya to kam naman prisukan do para priyo na por kam no naman kahe kajing simti ke jopi matagasgi kalong ma ninyo i padam tebe yo ne bombati wei ubambati ngidon artli ki bombati ngide bang snowthu mapi ki bana ka district wei ubambati philasai dangi na ko ka riboi district yai ba jason mawlo ken mau ba ka kanti ko mentau ubambati ubare pon tebe ka riboi district hagini ki constituency ki bana ha riboi district ai lumba jompi ki nam ketkam pilong ka jingsha pil tebe pa pilong ka khubor sa ki wei pa hagini ki constituency om dei tang ha riboi wan hagini ki jela Meghalaya ka pamenta ngadon ka khubor ro ka banganai ka khubor ka babaha ya biginong riboy ngadon komu president ngapen pau ka jing ai kublei ka jing sngomu ya biginong riboy namar ka election ka baladew ka bakabut ka jongpi kam kot tang ba biong ba bila penjab ya ba jisen wagi wei konstitusi ki berperang ndai ka khubor ka babaha ka kwa ba ya tu ya bi ba tang shumare de yau ya kabut naki alpon remut ki kandidat ki bigla pendiang saumut nyejo weina sora weina mokoro weina umsning pad weina meliam armut ki long minister armut ki digi sharman bat ka bochiar ka jokka kalong sila arbu praja arspa laipon reubor kade ka bot ka jompi om dei ka bot kinong ere om dei ka bot kinong trei joko party kade ka bot ka jompi ka ba ka sarkar India ka election commission jagari India man arpu wei trik ubnai September 2000 khanyo kala tho ya ka sithi sangi yomba ya ka party ka jompi la itho kong ka state party hapor di India kata kali ka burung ka jompi ka khubor ka baba jo ka PDF kade jing trai sitam ka jompi na nena riboy wat ka poi tang arpu lai hajar chispa Prabu arbut nang ni riboy idon ki record tek patek namar lada ka election commission ka itho igi ka state party niha pan bo pan maintain ya kabut ka jungi hagi district ki bagidan na jela Meghalaya ngaspa pan itho shosho ya biba man arbut yo trek jong benai November benai September arajar khan yo ila khot yengi sadeli bang ilale aga jilang kabagiri ki parti paro hari India kelai poilot bat kabasyo tenat kelong bagyong 4 ju don hari India bat 4 ju jia hari India bat nyo brai ke parti la itu da state party ki nongkren uwei hadin uwei da na South India hadu North India kyong ba 4 ju lap bat 4 ju jia kot hari India banyo pernah ia ke parti la itu dengan state party kiwei parti habdele san shipos nam hande gini ka burong ka bangwara habi kinong riboy gini ka